Ngai ku blai pi wei pui baro ki bi kus ngam bat shashkor baru boy kini ke morning mana aga katenga batiang tam ka jong Jesus Christ ka benda begini pe kini ke por kalong wat long ubam ngeit hynrei taw ngeit bangila mat shem na ka gospel jong Yohanes kana ba arpo ka bar nyo ka boong din kata ula ong how Thomas to ai hangni yakishan ti jong mi bat kmi yakiti jonga to ai yang niru yakiti jomi batubu haga krung jonga wadlong ubangeit hynrei ta ubangeit utama saba kisanran ujisu yatu ba ujisu lapan pa ki ba ula impat na gibayam umngeit namar umdan rangkat batki hakada kapur kumta ula ong lemdang yo I yakiti jongu yakidin kiprek batbu yakakti jonga di haga krung jongu ngan umngeit u Thomas udan kajing atadin bat umngeit ba ujisu umi pat na kajing tep bat bau la impat ujisu ba ukhat yaksenran bat bud yu kwa bakin ngeit ba ulong ba wan na uplay bat bala pha da uplay I ka gospel yu anes na makan nyur ka pra Jesus la duai hau pa jong ba beneng uda ong bangalami no nami balapha mami yanga ukwa bakin ngeit ya u klam adatin ba ulong balapha do play dekani ka ba ula ong hau Thomas ban pensisha ba ula impat ban weng ya ka jingbom ngeit jong ula ong do ai ka ti jomi bat dubu ya ka krung jonga wat long ubangeit hynrei ubangeit u Thomas anda ula yok ta ya ka krung u Jesu ula ong u try jonga u blay jonga hadin ula ngeit bashisha u Jesu ula impat na gibayam u Jesu kwa ba unlong ubangeit ba unpla ba saki shaki weipat ba ki weiru kin yo ngeit u Jesu man ba ka weiru ka sim kan chat no naba u ong naba u kun u priu u wan ban pen im ya ki chat hadin baulami pat ula hukum ya lagi senran ban yalap ya ke gospel bakat ki bangej on penim ha gospel Marcus kuna bakan riu kan kasan bakan riu ong to leche ka perthai baro to yalap ya ke gospel ha ki ban riu baro diu taw bangej pat yo ben baptist on penim hynrei taw bangej ula rem lupa Thomas hadin baula ngej ula kalalong ambassador Jesus Christ ula one boy hadu India ula yap rukum umarta na ka benda ka gospel hachinai katba udang duai asum ya udah usu ka jinget jungu kala sapriang hagi benda kelengkari India padu kelalong ka jingkerku na ka benda gibangej Jesu kwa babaro akibrio kenya long kibangej om kibomngej aga gospel Yohanes kuna balai dukat balai pendrio ta ubangej ya ukun udan ka jingim chukut uta ti ubam kongo unom yo I yala ka jingim ndre ka jimbitar ka jo ublay kanya isa ado jomo Jesu kwa ya wei baro bakin long kibangej om kibomngej namar ubangej unom jatshu nrei uyo ay kajimom chukot but on open rem yo ubangej ulalat shilyang na kajiyap siya kajiyam hynrei ubomngej uba atatin uba kantay pangej ularem lupa namar umdan ukun umdan kajiyam pat kajibita jublay kaisa alojo kani kalong kajingkot yo dan ke padang atatin ke pat ngej hau Jesu wat shongsa ha kita ka jingbom ngej ne ka jing atatin ngej no pat padang ya Jesu kum unong pan em ba shim het jongpi gloi pat pan em pat rasus pa ikamasim jongpi bread no ya ka jingbom ngej paro ngan duai ublay ko pa ba paneng ha ka kateng Jesu kaburam ka jingu shame
Bida yangi way pi way ki men sim ba kodor me kwa bangin long ki bangej haka kateng ke jong uchisu ubala yap par bala mi pat bade tama ubala ban pada kasnam jong sai ban pangkhoy to wengi ya ka jing bangej ni jing aratin na kitu ki badan kam ya ka jiban namar memon ba weiru injat no hynrei bakin yo ya ka jiban kabam jukon kerku ya baro ki bashashkor ya ka ne ka kubor haka kateng uchisu ngadawai amen.